khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Students Wing, mynta ka sngi ka 24 tarik Jymmang 2024, ki la leit sha ki jaka pule bapher bapher kiba don ha nongbah Shillong, na ka bynta ban ïakren halor ka rukom ai jaka pule lane admission ïa ki samla pule kiba hap hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Ka seng ka la dawa ba ki skul bad ki college ki dei ban ai shuwa ïa ki khynnah pule kiba dei napoh ka jylla, bad ki dei ban shim ïa kiba ïoh 60% shaneng, khnang ba kin ïoh ban pule ha ki college ne ki skul jong ki. Ka seng ka la ong ba kan ym shah da lei lei ba kiba nabar kin ïoh rung ban pule ha ki jaka pule hapoh ka jylla, da kaba kyntait ïa ki trai ri trai muluk. Ka la ong ruh ba ha kine ki snem ba la dep ka la don ka jingpynrung tang ïa ki bar jylla ha ki katto katne ki jaka pule, hynrei ïa ki trai ri trai muluk ki kyntait. La ong ba kane ka jingleh jong kine ki jaka pule ka la pynbitar ïa ki trai ri trai muluk hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, namar i kumba ka jingpynrung kyrteng ha ki jaka pule ka long tang ban pynkiew ïa ka business jong ki, ym kum ka jaka ai jingnang jingstad. Na ka liang ka seng ka la ong ba hadien ba ki la wan na ki jaka pule bapher bapher mynta ka sngi, na ka liang ki bor pynïaid jong kitei ki jaka pule ruh ki la mynjur ïa ka jingdawa jong ka seng. Te ngi na ka liang ka HITO Students Wing mynta ka sngi ngi la ïa wan mih sha ki jaka pule bapher bapher kiba don ha nongbah Shillong, ngi wan ban ïakren halor kumno ban ai admission ïa ki khynnah kiba dei ki para doh para snam. Haba ngi ong ai admission ïa ki khynnah, ym dei ba ngi wan ban ong tang ba ki dei ki para doh para snam, ngi ba ngin ai beit, ngin ai beit naphang ïa ka admission, dei ngi hap ban peit ïa ki khynnah minimum ki dei ban cross ïa ka 60%, da ki la ïoh 60% ki dei beit ki para doh para snam ngi ba kin ïoh admission ha ki college kiba pher bapher ne ha ki skul kiba pher bapher kiba don ha ka pyrthei jong ngi. Namar kumba ka long mynta shibun shibun ngi i ba ki khun samla jong ngi ka Bri u Hynñiewtrep ki hap leit pule shaduh shabar ban ïoh ïa kata ka jingnang jingstad. Balei? Kaei kata ba pynlong ïa ki ba kin leit pule shabar? Namar haba hangne ha jylla jong, hangne ha khyndew ka shyiap jong ngi ruh ki la don shibun ki jaka pule kiba biang, kiba lah ban ai ka jingnang jingstad ba pura ïa ki khun samla pule. Te ngi wan mynta sngi ngi la ïaid sha ki jaka pule kiba pher bapher, ngi la ïakren, te ki nongpynïaid skul lane ki administration jong ki skul ki college ruh ki kloi ban ai kata ka jingïatreilang ban ai ïa ka admission ïa ki para doh para snam jong ngi kiba cross 60% jrong ki percentage ba kin ïoh ïa kata ka jingnang jingstad lane ka pule puthi kaba biang, kaba thikna.